Hadian bakatanat kampo ying joko sarkar India kalapan pai yak amendment bill jong Meghalaya Resident Safety and Security Act MRSSA arja arpau jaka sarkar Meghalaya kahinyo trap youth council hakajingelam ubak roy kupar sendram u president kalalaj ban panjing shai no sembut menteri rangba kajela ubrikmi yak katanat kampo ying ke sarkar MDA2 ubak preston tensong ban tip yak kadaw balay balapan pai yak katai ka amendment bill. Kat kom ngaji thu jong ka hinyo tribute council kani ka amendment bill jong ka MRSSA arja arpho ka don ye ki panyat ki bayasrim kum ka inline permit lani ka ILP batte la kam ye ka jingwan rung ker thap ki mender sepo ka jilla halor kani usambut menteri rangba ulong baka sarkar kan khot ya barok ki bay don banta ban ya ther halor ka jingsha pan phai ka tai ka amendment bill haki khindiat sngi ban wan kani ka amendment bill jong ka MRSSA arja arpho ka thmu pensok ban yo jingkhen ya kami ka rung jong ki briu sha ka jilla Ministry of Home Affairs jongka sarkar kami kalapan pai ka MRSS Amendment Bill jong senam arca arpo ya kabala pas daka Legislative Assembly jongka jela bat ya kabau Governor berim untuk kapor ulah pa ya kani ka bill syaka Ministry of Home Affairs ti katkum ka jingyo I ke jongi lamba kilat tatai kapor ba ka mo kata ka MHC kalau pai kita kabil kalau penpai kelai kita kabil syaka sarkar jela haringkat ki katu kan itliki jingken tho ti khnang ban yashai ba balai ke MHC ka pha ya kan kabil syaka sarkar jela bat ke ka ba sarkar jela kan le halor kan ka jingken tho la ni ka observation jong ka MHC ngilayo ban kendu yo sembut menteri rangba jong jela ba preston tungsong ban keli ya kata ka jing batha la ni ka direction jong ka MHC Tiha kajing yang keren kajongi nak liang jong I ba Preston la penpau ba kaladon ke city kabelawan na po ke MHC haringkat kajing penpai ta kabil bat hakata ke city ke MHC kalabetha ya ke sarkar jela ba kadai ban revisit ya kani kabil ya kabala pas saus nem arca arpo ya bang geli ya kidau kiba kita kidau kiba ke MHC ka ai ban penpai kelai ya kani kabil nakaliang joy sembut menteri rangba la penpau yang iba ke MHC kadon kata ka reservation upai dei bakumnu bak sarkar jela kan menteri kami kini kendon banbu ya kita gigit langit lani ki kherdop ban check lani ban regulate ya ka jingrung jingmi jong ki brio ki bawan ki wei pat ki jela syakani ka jela ka jongi ti ila pentip ru yang iba hakabai dei bakani ka kam nakaliang jong sarkar hakini ki sngi ki bansawan kan sakhot ya kajingyalang ya ki stakeholders komod ya ki seng halang ya ki seng sai perthep ki rupa khmat ka jela ban ya kren halor kan ka sithi ka balayo na ka MHC bat ban thawi ki lat kelenti bakumno ka sarkar jela kan jubab ya kan ka sithi lane kai ka ba maka ka hab ban le khnang bangin la ban penti kena ba kan ka bill ya ka bala pas usnem arca arpo on la ban pentri kam lane ban yo ya ka send do governor ti nakaliang ka jongi ngilapan ru ya kata ka city ya ka ba ya ka ba ke MHC kala pha khnang ban nakaliang jong sengin yo ban ya pet benya ya kita ki observation ya ka ba ka MHC ka ai khnang mengin la ban ai jingmut ka sarkar jela ke ka ba ka sarkar jela kan le na kam ta ka ba hatam ya ka khnang ban penti kena ba kan ka bel kan trikam ti ka jingya kren ka long kata nakaliang jong sembut menteri rangba ulah pentip yangi ba kini gisngi ki ba khmat un sakhot yangi harangkat bakiwe ki seng halang baki rupa khmat ka jela ban ya kren alor kan ka sithi bat hadin kata le sin nakaliang jong sengin sala ban ong lani ban jubab ki jing kita ki jing ajing mut ki mangi ngila ban ajing mut ka sarkar ti kata ka ki jing kren ka bangi kren mata kasi bat habai dei bat ba ILP na marka kumba kalongi nakaliang jong sengila ong ba kidon ardli ki jing dawa ki jongi ka wei kalong ba hadin ba resolution bala pa sosna aja hak kenai ka sarkar jela kala pha itu resolution syaka sarkar kami mandawa bade ban menteri kami ka LP tingila keliru kai ka bajai ka LP kena kenma kini ki syua ka election hadin ke election syua ke election ngilawan bani kendu sembut menteri rangba angkat kutu kajing yaki ang tiapo kerdop jang sekretariat hak tu kasngi lakular yangi ba u menteri rangba harangkat bat ki cabinet minister kin salit bani kendu yo home minister bat yo prime minister jong ka jala jong ka ri India tila pentip yang iba u chief minister haringkat bagi minister kilaya kendu ya hadu yo prime minister jokari India bat habai dei ba KLP hadu mentah hadu tat ani khidmat ka sarkar India kampat ai ka jubab ka basyai lakam menteri kam ni tin nakaliang jok seng sa sisian pat ngila banjur ngila ong yo u sembut menteri rangba ba ka kamram jong ka sarkar jela bat jong ka yimdor bar thau en hibro ko wela ni kin rup hongut ki amali kam dei ban cukut tang ka ba pas ka resolution ringi kwa baka sarkar jela ka dei ban yalam nakhmat
ban penting kena ba kasor ban pen so thu ya kasor kar kami ba balai kum ka jala bat kum kirit ba ya kani ka jala ka jong ngi don kam ya ka LP ti na kaliang ka jong sembut menteri rang ba ula ong ngi ba kajing ya kajing tiet ya kajing khang jong ka kasor kar kami kampat kut na kaliang jong kasor kar jala kandang ya le ban pen kan mau kandang ya le ban kentu ya kasor kar kami bahkan penteri kami ka LP ti in the meantime hakani ka hakju ka poru ya kata ya amendment bill jong senam arca arpo kasor kar jela kan study bat kan sakhot yang ngiru ban ya keren bat ban ya flu jingmut halor kan ka jing tho belawan bo KMHI kata ka jing ya keren jongi mataksi KMRSSI arca khandriu ka an mo jong snew arca khandriu ka stan jong ka seng kanongrim ka baka seng ka yeng nadu bastang kalong ba kani ka bil kamdon ni kita gi beniat ki bala lante la kam ka jingrung kertap jong ki bri ki bana ba kay ka bangi ngi yo i lamba kani ka an kalong ba kadi tang kata ka register ka ban bu jingkhen ni kinong sawai kamde ka register ka ban bu jingkhen ni ki bri ki bawan na saba namar hakani ka marasi arja khandre umde tang ki bri ki bana bar ki ban sha bu jingkhen kindir ki jongi ki bawan na ki wi pat ki snong ki ban wan sawai hakani ka khamtam me ha po nong ba shlong tengi ngi khen bakani ka an kanom trikam de le do am ban perking yang ka jingrung kertap jong ki bri ki bana ba kay ka bangi ngi kwa kadi ka amendment bill jong snem arja arpo tingila penpaw ya kata khmat jong u sembut menteri rang ba bat nak liang ka jong u lo ong ba ka lenti ka banyak syakmat jong sarkar jela ka dai men penting kena ba ka amendment bill jong snem arja arpo ka dai menteri kam jela ka hab ban penting kena bakini ki an gi ba sarkar jela ka tre kim dei ban ya tengku bat ki an jong sarkar kami kata ka dai ka jing tho ka bawan na ka MHI ya ka bangi ngi klem yo i ya kata ka siti ka dai tang ka jing penpaw na kaliang jong u sembut menteri rang ba ondang ilayo ya ka siti ba kata ka jing kentho le singin sala bat kumnu ban penpai la ne ban ajing mut ka sarkar ka i ka ba maka ka dai ban le